Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem jong Bah Henry Nongsiej bad Diona Karbani bad baroh 10 ngut ki khun, khamtam na ka bynta i Nitasha Karbani ba la khein ka sngi kha mynta ka sngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Augustine Tongni. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Leshmi Mary Ïawsai ba in kha suk kha saiñ. Ngi duwai ruh na ka bynta na ka bynta ka Memorial Ryntong ba in dup ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta ki Father bad ki riewniam baroh. Ngi duwai nombar 339. Kumba leit ka sngi shawa, ïa wan sha me ko Kpa, ïa wan ngi sliang ïa me, kum pohliew jong ka jingbha. Sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, da jingim ngi wan aiti, la jingïeit la jingshakri. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa u Jisu na ka bynta kane ka step. Ngi duwai kyrpang na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi, ba ka bor Jisu nang treikam halor jong ngi iwei pa iwei ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ka jingthmu shimet shimet jong ngi, ba ka jingaiei jong u Jisu kan nang pynkhuid ïa ngi, kan nang pynkyntang ïa ngi. Ha ka jingriewblei to ngin khot kyrpad ïa u Jisu ban wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong u Blei, lem bad ka jingïasyllok jong u Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh por ban khuslai ha la ki dohnud ka mynsiem jong ngi halor baroh ki pop kiba ngi la leh. Ngi dang ïohsngew na ka gospel shaphang ka jingkoit jingkhiah kaba uwei u briew u la ïohmad namar ka jingngeit jong ki saw ngut ki briew. Lada ngi duwai da ka jingngeit, ka bor Jisu kan treikam halor jong ngi, halor ki pop jong ngi, halor ki jingtlot jong ngi, halor ki jingduna jong ngi. Ba ngin nang kyrpad ïa u Jisu ban trei hapoh jong ngi, ba ngin dup lah ban jop halor baroh ki pop bad ki jingtlot jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta Natasha, co-worker jong ngi, co-worker jong ka center, ba katba ka rakhe ïa ka sngi ka, ba U Jisu un kyrkhu kyrhai ïa ka ban long ka sakhi na ka bynta U Khrist. Ko Blei, me uba la pynlong ïa u Abbot Anthony bakhuid na Egypt ban shakri ïa me da ka rukom im ba phylla ha ri shyiap. To ai ba ha ka jingïasaid lem jong u, ba da kaba ngi len ïa lade, ngin lah barabor ban ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru. Ko para, kata ka jingkular ba la duh ha ka jingjahthait jong u ka dang neh. To ngin tieng ïoh don uno uno na phi uba shah ñiew u bym bit ban rung ha ka. Namar ka khubor babha ka la poi sha ngi kumba ka la poi sha ki. Hynrei kata ka khubor kaba ki la ïohsngew kam shym la pynmyntoi ïa ki. Namar ba kam shym don ka jingngeit ha ki nongsngap. Namar ma ngi kiba la ngeit ngi rung ha kata ka jingjahthait kumba u la ong. Kumba nga la smai ha ka jingbitar jong nga, kin ym ïoh rung lano lano ha ka jingjahthait jong nga. Wat la ki kam jong u ki la dep naduh ba la thaw ïa ka pyrthei. Namar hangno re u la kren shaphang ka sngi ba hynñiew kumne. Bad U Blei u la shongthait ha ka sngi ba hynñiew na ki kam jong u baroh. Bad ha kane hi ka jaka u la ong, kin ym ïoh rung lano lano ha ka jingjahthait jong nga. Kumta to ngin ïaleh shitom ban rung ha kata ka jingjahthait, ba yn ym don mano mano u ban kyllon da kata kajuh ka jait jingbymkohnguh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 78, nambar 762. To ngin ym klet ki kam U Blei, ki aiñ ka kyrkhu ki aiñ jong u. Ki kpa tymmen ki ïathuh ïa ngi ïa jingbha jong U Trai. Ki kam bakhraw, kam ba don burom, bad ka bor bad ka jong u. Ki kam phylla kiba u la leh, bad ka aiñ ba u ai, bad ka pateng kaba bud ban tip ïa jingïeit jingbha U Trai. To ngin ym klet ki kam U Blei, ngin ïa rakhe ki wahraw, pateng bynriew ka bym skhem dohnud, bad ka bym ïaineh U Blei. To ngin ïaroh ïa U Blei U Kpa, ïa U Khun bad Mynsiem, kumba la long naduh mynnyngkong, bad mynta junom junom. To ngin ym klet ki kam U Blei, ngin ïarakhe ki aiñ jong u. Haleluia. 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 To U Blei jong ngi, jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, un ai ïa phi ka mynsiem jingstad bad jingshemphang, ba phin dup ithuh ïa ka jingkyrmen bakhraw ha kaba la khot ïa phi. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Katto katne sngi hadien, U Jisu u la leit phai sha Kapernaum, bad la bna ba u don ha ïing, bad kumta bun bah ki briew ki la ïalum, haduh ba ym don jaka shuh ïa ki, wat ha ka mat jingkha. Bad u la ïalap ha ki ïa ka ktien. Te ki la wanrah sha u ïa uwei uba pang ïap shiliang, ïa uba la rah da saw ngut ki briew. Bad haba kim shym lah ban poi hajan jong u namar ba bun briew, ki la leit ïa ka tnum namar ka jaka kaba u don. Bad ynda ki la pyllait tliw, ki la pynhiar ïa ka jingtiah ha kaba u tiah uta uba pang ïap shiliang. Haba U Jisu u ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong ha uba pang ïap shiliang, "Ko khun, la map ïa ki pop jong phi." La don ki stad aiñ kiba ïashong hangta bad kiba ïapyrkhat ha la ki dohnud, "Balei une u briew u kren kumne? Ka dei ka jingbeiñ Blei. Mano ba lah ban map ïa ki pop lait tang U Blei?" U Jisu u la tip shisyndon ïa ki jingpyrkhat jong ki. Kumta u la ong ha ki, "Balei phi pyrkhat kumne ha la ki dohnud? Kano kaba kham jem, ban ong ha une uba pang ïap shiliang, 'La map ïa ki pop jong phi,' ne ban ong, 'Ki joit, to rah ïa la ka jingtiah bad to ïaid'? Hynrei ba phin dup tip ba U Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop," u la ong ha uba pang ïap shiliang, "Nga ong ha phi, ïeng joit, to rah ïa la ka jingtiah bad khie leit sha la ïing." Te uta u briew u la ïeng. Bad mar kumta hi u la rah ïa la ka jingtiah bad u la leit noh na khmat jong ki baroh. Kumta baroh ki la lyngngoh ngaiñ bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki ong, "Ngim pat ju ïohi kum kane mynno mynno." Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïohsngew na ka Gospel shaphang ka jingkoit jingkhiah jong uwei u briew uba ïap shiliang. Baroh ma ngi ngi ïohsngew bunsien kane ka jingjia jong ka jingkoit jingkhiah jong une u briew. Bad bun na pdeng jong ngi ngi puson jylliew halor kane. Hangne don bun ki bynta kaba ngi lah ban puson. Ngi don saw ngut ki briew kiba ïalam ïa une u briew, kiba la trei shitom ban pynpait ïa ka tnum jong ki ïing. Ngi don bun ki paidbah kiba peit ïa u Jisu, kiba sngap ïa u Jisu. Ngi don ruh katto katne ngut ki briew kiba kren beiñ ïa u Jisu namar ba u la pynkoit ïa une u briew. Ngi don ruh u Jisu kren ba u don ka bor ban map ïa ki pop. Bad kaei kaba suk, kaei kaba kham jem, ban map ïa ki pop ne ban pynkoit ki briew? Bad lada ngi puson jylliew, bun sien ngim ju puson halor une u trai ïing. Man ka taïew la jan long, ha sngi U Trai, man ki janmiet, ngi pynlong jingïaseng ïing. Bad u trai ïing u pynkhreh na dong sha dong. Don ki ïing ka sem kiba pynkhreh bha, ki pynkhuid ïa ki ïing. Bad ki raid ki shuki ki pynbeit na dong sha dong. Don ki ïing kiba pynkhreh na ka bynta ka jingïaseng ïing da kaba shet ka ja, ka sha, bad ki ai baroh ki briew ki wan sha ïing. Bad ki pynkhuid bha ïa ki ïing. Bad bun sien ngi lah ban ïohi hadien ka jingïaseng ïing, ki briew baroh ki ai khublei. Bad ki khynnah ki lung baroh kin leit phai. Hynrei ïa ki ïing ba ki la pynkhuid bha ki la jot. Namar lehse don ki khynnah ki la pynjakhlia, ki la mareh sha rum sha neng khapoh ka ïing. Lehse don ki ïing kaba paka, lehse ki khynnah ki la pynjakhlia ïa ka kynroh jong ki ïing. Bun sien ngi shait ïohi kumne. Lehse kata ki ïing ka pynlong ïa ka jingïaseng ïing, bun sien ki ïakynduh ïa ki jingeh hadien ka jingïaseng ïing bun sien. Bun ki briew kim leh leh ïa kata kiei kiei baroh namar ki kmen, namar ki la ïoh jingduwai ha ki ïing. U Jisu u la wan ha ïing jong ki, baroh shi ïing shi sem ki kmen namar ki la ïoh jingkyrkhu ha kaba pynlong ïa ka jingïaseng ïing. Bad une u trai ïing ruh u la pdiang ïa u Jisu bad ki paidbah kum ka jingïaseng ïing. Bad lehse lada ngi puson bniah ngi lah ban ïohi mano ba dei une u trai ïing. Nga ngeit skhem u dei u Petrus. Namar u Jisu katkum ka jingbatai gospel u shait sah ha ïing jong u Petrus, ha ka kiaw kurim jong u Petrus. Namar katkaba u Jisu u leit, u kylleng kylleng, u leit ïalap, nangta u wan phai, u sah ha Kapernaum. Ha Kapernaum u Jisu sah ha ïing jong u Petrus bun sien. Bad ngi lah ban ong ka dei ki ïing jong u Petrus. Kaba mut, haba u Petrus u la pynlong kane ka jingïaseng ïing, haba u la pdiang ïa ki briew baroh ha ïing jong u, haba u la pdiang ïa u Jisu, u la don ka jingkmen. Lehse ka kiaw kurim jong u ruh, bad ka lok jong u ruh, bad baroh shi ïing shi sem ki la kmen. Hynrei lyngba kata ka jingpynlong ïa kata ka jingïaseng, u Petrus u la babe hadien ba la kut, haba u la peit sha jrong, u la ïohi ïa ka bneng, namar ka tnum ïing jong u ka la jot. Nalor kane ka jingjot, u la don ka jingkmen, namar u Jisu u la shong ha ïing jong u, u la ïohi ha la ki jong ki khmat jong u ïa ka jingleh kam phylla, u la ïohi ïa ka jingkmen jong ki briew, bad ma u kum u trai ïing, wat lada u la ïohi ba ka don ka jingjot ka ïing jong u, namar kata ka jingïaseng bad u Jisu, um shym la babe ïa kata, namar u la kmen. Bun sien ha kane ka gospel ngim shym kren ei ei, ne khlem kdew ruh shaphang jong une u trai ïing, uba la duh noh ïa ki ïing, namar kata ka jingngeit jong kita ki saw ngut. Ko hynmen ko para, haba ngi pynpaw ïa ka jingngeit jong ngi, haba ngi ïeng sakhi na ka bynta u Jisu, haba ngi trei shitom ban leh isynei ïa kiwei, ngi hap ban ïaid lyngba ka jingshitom khyndiat. Lada ngim treh ban ïaid lyngba ka jingshitom, lada ngim treh ban ïaid lyngba ka jingjynjar khyndiat ban pynneh ïa ka jingngeit, kata ka jingngeit kam long kaba seisoh. Na ka bynta une u trai ïing, uba la angnud haduh katta katta, uba la pynkhreh na dong sha dong ban pdiang ïa u Jisu, haba kut ka jingïaseng u don ka jingduhnong. Hynrei um shym kheiñ ïa kata ka jingduhnong, namar u Jisu u la wan sha ïing jong u, u la sngap ïa ka jinghikai jong u Jisu, u la ïeng sakhi na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong une u briew. Bad lehse u lah ban ong, dei ma nga ba la ïarap shisha ïa une u briew ban ïoh jingkoit. Kaei kaban sa jia lada une u trai ïing um shah ïa kita ki briew ban tar ïa ka tnum jong ki ïing bad ban pynhap pynhiar ïa uta u briew? Lada u ong, em, ngam treh ban leh kumne ha ïing jong nga. Lada phi don lad phi ap shuwa habar. Lehse uta u briew un ym ïoh satia ka jingkoit jingkhiah. Dei u trai ïing u la ïatreilang bad kita ki saw ngut ban pynhiar ïa uta u briew. U dei ma u da ka jingspun ïing jong u, u la shah ïa ki ban pynjot ïa ka tnum ïing, wat lada khlem kheiñ ïa ka jingduhnong jong u. Bunsien ko hynmen ko para, ki kam bylla kan jia haba ngi kloi ban ïatreilang bad u Jisu. Ka kam bylla kan jia haba ngin ym kheiñ ïa ka jingduhnong jong ngi. Ka kam bylla kan jia haba ngi don ka mynsiem khlaiñ ban pdiang ïa kiwei ha ka jingim jong ngi. Man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi, ngi lah ban leh kam bylla ïa kiwei. Man ka khyllipmat jong ka jingim jong ngi, ngi lah ban ïarap ïa ki briew ba tlot. Kam da me ha une u snem jong ka Jubili, ka Balang ka khot ka wer ïa ngi ban long kiba leh kam bylla ha ka jingim jong kiwei, ha kaba pyntreikam ïa ka jingaiei kaba u Jisu u tyrwa ha ngi lyngba ka Balang mynta u snem. Kum une u trai ïing, ngi dei ban ïeng da ka jingkmen haba ngi ïohi kiwei ki briew ki mad ïa ka jingkyrkhu. Nga kynmaw bad shaphang kawei ka ïing ka sem kaba kiba kem sngewtynnat bad ki briew ki wan sha ïing jong ki. Bunsien haba don, haba ki pynlong jingïaseng ha ïing, kim sngewtynnat ïa ki khynnah ki wan namar ki ong kan jakhlia ïa ki ïing jong ki. Ki khynnah kin tah hangne hangtai, ki kynroh bad kin jakhlia ïa ka rong ba ki itynnat ki ïaid. Ki khang pyrshah ïa ki briew ban wan rung ha ïing jong ki. Bad kim sngewtynnat da ka jingshisha ban pynlong ïa ka jingïaseng ïing namar ki ong ha ka jingïaseng ïing kan huri hura, ki briew ki wan ban pynjakhlia ïa ki ïing, pynjakhlia ïa ki jingthiah jong ki, kim sngewtynnat haduh katta katta. Don ruh ki briew kim sngewtynnat. Bad ki pyrkhat lada ki wan kiwei ki rung ha ïing jong ki kan jakhlia. Don ruh ki briew ha kane ka dur. Haba ki khanglad ïa kiwei ban rung ha ïing jong ki ban duwai, ki khanglad ïa u Jisu ban rung, ki khanglad ïa ka kam bylla ban jia ha ka jingim. Ha kane ka dur don ruh bun ki briew ki khanglad ïa u Jisu ban rung ha ka jingim shimet jong ki ruh. Don bun ki briew ki khanglad ïa u Jisu ban treikam ha ka jingim jong ki. Don bun ki briew ki khanglad ïa u Jisu ban leh kam bylla ha ka jingim jong ki. Namar lehse kim la por, ne kim don ka jingmut haduh katta katta ban pdiang ïa u Jisu. Lehse kim don jingngeit ruh haduh katta katta ha u Jisu ba un rung ha ka jingim jong ki. Ha kane ka dur don bun ki briew ki duh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki. Don bun ki briew ki pynduh ïa ka jingaiei ha ka jingim jong ki. Don bun ki briew ki khanglad ïa kiwei ruh ban ïohmad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ki. Hynrei lyngba kane ka jingjia, u Jisu u kyntu ïa ngi sa shisien ba ngi dei ban long kiba kylluid mynsiem. Kylluid mynsiem da ka por jong ngi, kylluid mynsiem da ka sap ka pong jong ngi, kylluid mynsiem da ka bor met jong ngi, kylluid mynsiem da ka jingdon jingem jong ngi, kylluid mynsiem ha ki ïing ka sem jong ngi, kylluid mynsiem ban shakri ïa u Jisu. Bad kumjuh ruh shakri ïa kiwei. Haba ngi don kane ka mynsiem, ngi ïohi kam bylla hapdeng jong ngi. Ngi lah ban leh kam bylla ha kane ka dur, haba ngi ïakren bad ki briew, haba ngi ïarap ïa ki briew, haba ngi ïalap shaphang u Jisu ha kiwei, haba ngi wan ïalam ïa kiba pang kiba shitom ha ka jaka ba kin ïohmad ïa ka bor ka jingaiei, ngi dang ïatreilang bad u Jisu ban leh kam bylla. Bun ki briew ki pynduh ïa ka lad ka lynti ba U Jisu un leh kam balang ha ka jingim jong kiwei. Ko hynmen ko para, katba ngi puson halor kane ka phang, to ngin puson ruh ha kajuh ka dur, dur ha ka jingim jong ngi, haduh katno ngi ïa shim bynta lang bad U Jisu, ïa trei lang bad U Jisu ban leh kam balang ha ka jingim jong kiwei. Ngi dei ban long kum uta u trai ïing. Lehse u lah ban long Petrus, lehse u lah ban long ka dak ka shin jong ka balang baroh kawei. Ka balang ka shah ïa ki briew ban rung hapoh. Ka balang ka pdiang ïa baroh. Ka balang ka kyntup ïa baroh. Bad lyngba ka balang ngi ïa mad jingaiei ka jingkyrkhu. Namar ka ïing jong u Petrus ngi lah ban long ka ïing ka long ka ïasyriem bad ka balang baroh kawei. Namar u Petrus u long u kpa bakhuid. To ngin duwai ko hynmen ko para, ba baroh ma ngi, ngi kum ki dkhot jong ka balang, ngin ai por ïa U Jisu ba un dup leh ïa ka kam haba kyrpang ha ka jingim jong ngi. Ngi duwai ruh ba ngin long kiba kham kylluid mynsiem. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin dup long kiba kloi ban pdiang ïa me ha ka jingim jong ngi. Ba ngin long ruh kiba ïarap ïa kiwei ruh ban pdiang ïa me ha ka jingim jong ki. Ba ngin long ruh kiba ïarap ïa kiwei ban lait luid na ka pop, da kaba sneng khraw ïa ki, da kaba pyni ïa me ha ka jingim jong ki, da kaba ïalam ïa ki sha ka jingïeit sbun jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ bad kpu bad ïeh phyrnai ba U Kpa jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud, da ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, ngi kyrpad, to ai ba ki jingtyrwa jong ka jingshakri jong ngi ïa me, ïa kiba ngi la buh halor ka duwan jong me, ban kynmaw burom ïa u Anthony bakhuid, kin long kiba me pdiang sngewbha, bad ai ba ynda la pyllait ïa ngi na ki jingteh ba kynjah pyrthei, yn pynlong ïa ngi kiba riewspah tang ha me marwei, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba ha ka sngi burom jong u riewkhuid jong me u Anthony, me ai jingkmen ha ka balang jong me, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me ai ha ka ïa ka jingïada jong me kum ka jubab ïa ki jingduwai jong u. Bad namar kata, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai jong ka jingïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, pdeng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin thrang na ka bynta ka jingpynshlei jong U Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei, ba ma ngi ruh ngin kylla long kum uta u trai ïing ba pdiang ïa U Jisu, pdiang ïa ki paid jong u, ba lyngba jong ngi kan jia ka kam bylla. Haba ngi dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ka sap ka phong jong ngi baroh kan kylla long ka daw jong ka kam bylla ha ka jingim jong kiwei. Baroh ki sap jong ngi, sap ban ïeit, sap ban shakri ïa kiwei, sap ban rwai, sap ban tem, sap ban ïalap, bad bun kiwei pat ki sap, kin kylla long shisha ka lad ka lynti jong ka jingleh kam bylla ha ka jingim jong kiwei, ha ki ïing ka sem jong ngi, ha ka imlang sahlang. Ngi duwai ba U Jisu un pynroi ïa ka sap ka phong jong ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u pop, bad ngi die na kane ka kurim, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh ai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta Natasha, co-worker jong ka Retreat Center, ba ka sap ka phong jong ka baroh ka long kaba myntoi na ka bynta ka center bad ki briew baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong ka, ki ïing ka sem baroh kawei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kiba shim bynta lang ha kane ka Mass bakhuid. Ngi kyrpad ïa me ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Anthony bakhuid, Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ka jingaiei ka jingkyrkhu. Lashai ka sngi ngi don ka jingkyntang lyngdoh jong ki deacon ha Shillong Archdiocese. Ngi duwai na ka bynta jong ki baroh, ki ïing ka sem baroh kiba pynkhreh na ka bynta ka jingkyntang lyngdoh jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew kiba don ha ki hospital bapher bapher, bad kumjuh ruh ki longïing longsem baroh, ba ngin dup ïoh bor na U Jisu ban leh kam bylla ha ka jingim jong kiwei lyngba ka sap ka phong jong ngi. Ko Pa jong ngi, ba ha bneng kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ïeit markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei. Ha kmie u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shym hok ban rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shong da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa ïaid hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan rwiang nga sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me la wan hapoh ka ïing jong ngi, ba me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Haduh katno ngi dap da ka jingkmen ko Jisu, ba me la wan rung hapoh jong ngi. Bad man la ki jingwan jingmut jingngoh jong me ka pynkoit pynkhiah ïa ngi, ka pynlong ka kham bylla ha ka jingim jong ngi. Pynthymmai ïa ngi Jisu, pynthymmai ka met jong ngi, pynthymmai ka mynsiem jong ngi, pynthymmai ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, pynthymmai ka jinglong jong ngi, ba ngin long kiba ïatreilang bad me ko Jisu man ka khyllipmat, da ki sap ki phong jong ngi, da ka jingma baroh, ba ngin dup lah ban leh kham bylla ha ka jingim jong kiwei, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ki hynmen ki para jong ngi, ha ki lok ki longïing jong ngi, ha ki khun ki kti ki jong ngi, sha ki marjan marpa ki jong ngi. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Thaw ruh ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Thaw ruh ïa kiba tlot bor. Thaw ruh ïa ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki jingeh ba bun jait. Nga nang leh kham bylla halor jong iwei pa iwei mynta. Kumjuh ruh ko Jisu ïa ine i khun ba rakhe ka sngi ka. ba kan long shisha ka dak ka shin jong ka jingïeit ïa baroh ki briew lyngba kane ka center. Kyrkhu ïa ka Natasha bad ki ïing ki sem jong ka, bad kumjuh ruh ïa baroh ki khun kiba da keh ka sngi kha ba kin nang ïa bor na me Jisu. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa kiba pang, kiba shitom, kiba thiah ha ki hospital. Men nang kner la ka kti jong me, ma men leh ka kam bylla kumba me la leh kam bylla halor une u briew ba ïap shiliang. Jisu, lyngba ka jingduwai jong ngi, ngi ngeit skhem ba men kyrkhu bun ki briew mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ngi duwai na ka bynta ka jingpynjem pura, na ka jingpynshitom shipor jong ngi, katba ngi duwai ka jingduwai Jubilee bad ka jingthmu jong u Kpa Bakhuid. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingïeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ba ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u Myntmomen la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubilee kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi, uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ha ngi ïa kaba la bsah na ka bynta ka jingpynkhia jong ngi da ki sakramen jong me ko Trai, ba ngin jop ïa baroh ki syrwiah jong u nongshun, kumba me la ai ha u Anthony bakhuid, ba un ïoh ïa ki jingjop ba don burom halor ki bor jong ka jingdum, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 409. Jingkyrkhu to Trai, jingaiei ha ngi pynshlei. Jingkyrkhu to Trai, ban ïai sa junom bad ngi. ka kmen, ka suk ka saiñ, to wanrah jingïakhlem wai. Jingkyrkhu to theh kyrhai, jingai ei ha ngi pynshlei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba nyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ko Nongpynim jong U Jisu, ko Nongpynim jong ka Maria, ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.